Shubor nakaslem jong Riewsaiñ Hima. Ka Jinglehkai Kriket Maharashtra kalami ka Jingkulmar hadian ba uway Riewsaiñ Pyrthei ulanya da ka traktor ha ka Madan Ñiah kat ba ka Jinglehkai ka dangyat tang na ka daw ba uklam Shah Khot Sngewbha ha ka ti ka Jinglehkai kani ka jingja ka laja ka Jinglehkai final jong ka MLA Trophy Cricket Tournament ha dharan gon ka ba jingai kumba South Pa kilometer na Mumbai ki khubor ki thu bo ni Riewsaiñ Pyrthei udai president ka dharan gon Municipal Council ulas ngosi bagi nong penyat ya gani Jinglehkai ki klam khot yu ha gani ka tournament ha ka ba ulas ngodam bat letnya da ka traktor ha ka Madan Ñiah ban pinthot ya ka Jinglehkai ka badang yan ha ka durki bala yo ringdor ka bala saphyang ha ki rinsan social media lei I bautei ubrio ulanya ya ka traktor ha Madan Ñiah bat penjot ya ka Madan ka bala penong ban omlong shu ban Ñiah layu iru bagatei ka Madan kalami ka tadam pui ya ka Jinglehkai lahap ban pensengi no namar bala penjot ya ka Madan bat na ka benta ka jing bom shngan ka bala penmi ka jing sngokhya bat ka jinon kam ban ai ka jingada ya ki kinhun na dharangon bat ki shnong ba marjan ki pulit ka tiga than ki lopoi ha ka Madan hadian bala yo jingtep ya ni bat ki la penjai jai no ya ni ka jinglong jingman handai lo ong bakam shamdan kanu ka jing ujor persha yu te ubrio ha ka ba ki nong penyat kim kwa ban ya tho ni penhe shu ya ka ni ka jingkulmar